Kaseng Jantia National Council Clear Circle kala penpau ka jing sopia ka bejur hadin baklayo priang ka jing ujo na kikimiki pa jongki khynnah skul halor ka jing ka baki ya kandu hakapor baki letbo bat shaw skul la ki jongki khon namar ka jing yo ya lalan palat ki kali kham tam ki kali he ka babo jing ma om tang ye ki khynnah skul hendai ka bla wan ra ru ka jing theng kali ka bejur ka bane da ki bon kenta kumta ka segmenta ka sngi ka arpa artere ka hapo ka jingalam u general secretary uba simbo bayar sumer kala let ya kandu u deputy commissioner ka East Giant Hills hapo ka office tre kam jong u pan pens ngau ya kani ka jing ka ba ki khynnah school ki kandu manla ka sngi na mar ka jing ha pancham lingba shashiliang ka surang pa national highway 6 man poi shala ki jong ki school Kamtam yaki skul badan hakliriat kamtam mentale le badang shnayu surak national highway 6 hakliriat ka jingdeng kaliru ka jurbha namar ka jing ailat yaki kali he manya latlan hakani ka jing yakandu ka seng kala jingmut yu DC ba un pentre kamno da ka no entry ki kali he kamtam hakapor baki khynnah ki danglet shaki skul jongki kumju hadien bala y school khanang ban pendunai ka dhengkali bat ru ban pensuk ye ki khynnah school ban poi shala ki jong ki school khlam kanu ka jing ya kandu jing bat jing ma nakalyang deputy commissioner ula kulang ban shim kya ya kani ka jing dawa jong ka seng bat ban pentre kamno da ka no entry na do ka por prabaji hadu khandai baji minstam ka badai ka por leit school jong ki khynnah bat na do ka por arbaji hadu lai baji janmin ka badai ka por y school DC ula ongru ba ya kani ka no entry na ka benta ki kali he an pentre kamno na do la shai ka sngi arpulai terek ujemmang